Ki Nonghikai Hapoh ki Badan Hak Shatri Jong Federation of All School Teachers Association of Meghalaya hinne gasngi ka arpu artarik unailur araja arpusan klayalum krui klayami patba banya rali ban pinsngo halor ki mat ki jingdawa jongki kabayade ban kintiu ya baro ki ad hoc school shaka deficit system deficit pattern Lasaki da kejingwan tuwe di ki hajar ngut ki Nonghikai ki bakin thop na ki district bapher jong ke jilla Kani kejingat patba ki Nonghikai kilas dang nadu Madan Malki terter Shalashimir bat pinkut biang pad ha Madan Malki ban pinlong sundan da kejingi ki Shong Kyllain Mangor. Yes.